jingpule woman kasmi. Jingpule na ka kitabu isa ya nungi thu lupa kangendong ka basapu khandai ka khot phra hadu khatsan kumne u ong utrai hakaya ka jing ai a ngala jubab ipi hakasni jingpen im ngalai rap ipi ngala ri ipi bat ngala thung ipi balong ka jutang ya ki patba bante biang ya kari bat ban pen benta ya ki nong kinti ki basa ashra gong haki koidi alemi Hakitu ki badan haga jingdum pen I yarade kin sa pen bam klang artat lenti wat ki sentai shiap ki basen len kin sadlong jaka bam klang kin thangan kin sliang kali ka bashit terha bat kasngi kin pende ki nabau ta uba isen yiki sapten yiki bat yalam yiki hajan ki po liu ngan penlong lenti ya ki dumba baro bat ngan kenton ya ki lenti ba junga na preng kini dan ki ban wan shajangai ki wei na shate ki wei na sepni ki wei bat na ri sainim tur wai kin mau ko sai hit beneng to shat kemen ko kendo to kin hoi risa ko lumba na ba utrai ulapen ngen yelau pan Baru isen ya ki briu la jong ki bala not kazion pen ban kala utrai ula no yanga utrai jonga ula klet yanga kala mo kakmi ban klet ya ikhun la jong ibadang bun ne ban le chu ya ikhun balakha wat lada kini kin klet ngate ngan klet ya bha dalele ktien jong utrai Kasam shispa sa phusan kad khot phra hadu khandai khatlai hadu khat saw bat khat nyo hadu khat phra utrai ulong ubasbun bat uba isne ubasuki ban bitar uba kerhai kajing I utrai ulong uba maha ya baro u isne ya ki jinthau ju u baro kahima ju u kalong kahima bom jukun bat kajing sanchar ju u kane pateng la pateng Utrai uban bat upen deb ya lagi kular bat ule ya ki a baro da kajing I Utrai upen yang ya ki ba la kilon ukentiu ya ki ba la pendem Utrai ulong ubahok ha ki a baro kat ba ule da kajing I Utrai udan hajan ki to baro ki ba kirpat yu ki ba khot kirpat nadu kado nu Ka gospel kat kum uyo anes kalenong kabasan kad khot khadin yo hadu laipo ujisu ulapai ktien haki ukpa junga utrei barobor tengaru ngadei bentrei te kumta kita kiju kilanang wat dong bat penyap yo dei tang ba ula pen khen ya kasabat henry ula ba Blei ulong ukpa ju uhi bat hakani ko rukom ula pen ya rengkat yalade bat Blei Ujisu ula jubab yaki kumne shisha ngong hapi ukhun le a dalade ule tang ya kaba uyoi baukpa ju ule yakata kaba ukpa ule ukhun ru ule na baukpa ui yala ukhun barupen I ha yakata baro kaba uhi ule unsepen I ha yaki kam ki bakrau ban ya kini ki kam ba phin saling ngan Thikum ba ukpa upen mi pat ya ki bayab baru ai jing yaki hakaju karukom ukhun ai jing ya kitu ki ba ukwa banai ukpa umju bishar hi dalade yano ula ai hau khun ju ya ka bor bapura bishar khnamba baru kindup ai buram ya ukhun hakaju karukom kumba ki ai buram ya ukpa Jar ubamburam ya ukhun buram ya ukpa ubara pha ya Ngayathu api ya kajing shisha
Jaru basha skor ya ki ktien jonga bad ubanget ha uta ubalapha yanga udan ka jing im bom jukun. Klem dasha bishar unlek ben nga ka jing yap sha ka jing im. Shisha ngong hapi kapor kanangwan toy kaya kalapoy haba ki bayap kin sa yosno ya ka sur kun ublei bad kitu ki basha skor ya ka kin sa im. Daba ukpa ubalong ka tenrai jong ka jing im ula airu yala ukun banlong ka tenrai jong ka jing im. Barula ai hau kun ya kabor ban bisha na mar ulong ukun ubriu. Wat lingo ya kani kabor kalapoy haba ki bayap baro ha ki jintep kin sa yosno ya kasur jungu bat kin sami na ki jintep jungki. Kito ki bale bha kin sami pan bat kin sa im Henry. Kito ki ba lalets new kin sami pan bat sha pendrem. Ngamla bale dala dehi ngabisha tang ya kabaw kupa ulapha yanga kumta ka jingbisha jonga kalong kabadei na barba ngamle ya kamon na jong Henry ya kamon jong uta uba lapha yanga ka gospel jong utray.